Kublai pi baro na kaliang kadudashan Kendra Shillong ipnang subhai pi shigatuk kubor mentaka janmiat shuban pash kubor gubniang ini pechwai kimat bekongsan. Beliau mentirang ba'du keriu Narendra Modi ya ke Brain Cell Research Center ha Bengaluru. Man pelong ya ke India ke belaj na ki kams niu ni ki cybercrime ke long ka bekongsan tam ong menteri ketnat kampo yeng Amit Shah. Panjingirap pisa kumbalai sepak kelur tingka ke soka Meghalaya naka MHA hadian ki jingjulor ki balabun naka jingjur selap palat. Bat sange uslap ubajur haga jelah layo alum jingtip baki dan palat lai pungut ki baladu ialah ke jingim naka jingjur selap nandu ubenayo yong. Kikubog babnya. Mentirang ba'du keriu Narendra Modi ulapoi ha Bengaluru mentagasngi bat ula lejingo ya ke Indian Institute of Science lani IISC. Ulapli perda ya ke jaka na ke benta ke Brain Research Center bat ke Super Computing Facility bat ulabu ru yau mau nongrem na ke benta ke Bakchi Partha Sarathi Hospital. Hadian kini umudi ulapeliru ya umot dur jong Dr. B.R. Ambedkar ha Palau jong ke School ba Bangalore ha Dr. B.R. Ambedkar School of Economics University. Hang ni ula IT sha keri shispa sanpo teli ki Industrial Training Institutes ki ba penhe sha ki Technology Hub. Menteri ketnat ki kampo yeng ke soka pedeng Amit Shah ne ke sngi ula banjur lo ka jing kentiu. Ya kari berula ong baka jing pelong ya kari India ka balaj na ka jing shakta ki kams niu lani ki cybercrime ka long ka kam ka bekongsan tam ula ong ba hakani ka juk ka bementa kari kanomla ban kieu klem ka jing yada na ki kams niu jong ka cybercrime. Habakran ha ka jing lang jong ka National Conference on Cyber Safety and National Security hanong ba Delhi usha ula ong ba ke India kala kieu habaro ki liang bat ka jing pendon kam ya ki jing start technology kala nang kieu habaro ki kerdan. Amit Shah ulama hampat balada omla pat ban pentikna ya kilat banyada nagi kams niu lani ki cybercrime kani ka jing kieu kan wanra jing ka bakrau tam na ka benta kari. सुरक्षा की सुविधाओं का अनुसंधान कर ले कितने भी रास्ते ढूंढ ले मगर लोगों में जागरूकता नहीं है तो जागरूकता के बगैर इसका उपयोग नहीं हो पाएगा. Air Marshal USK Jha ula ong baya ka jing penrung kerteng na kebenta ka kenhun ka beningkong na kebenta ka Agnivir on sedang naduk ka apsau terik ujeliau ha katanat sipai Indian Air Force. La ban penken mau baya ka jing penbena na kebenta ka jing tap kam sya katanat sipai ringkau la dep ban pelaj kat baya ka jing penbena tap kam ha katanat sipai duriau on sepenmi ha ka aphui terik ubnai jeliau. Haba ai jingkran ha ka jingalang jong ka joint press conference jong baro lightly kitnat sipai hanong ba Delhi nin kesngi Air Marshal Jha ula ong baya ka kenhun baningkong on sa penrung hapo ubnai no pra. Lieutenant General Anil Puri ula ong ba ki thma ki ban saja kin long kin salong bat ki ba compare bat kin salong kat kum ka jing start technology ula ong na ka benta ka ne ka ri ka don kam ki brio ki ba compare ba kita ki de ki samla jong kari India. Ka soka Meghalaya kalapan jingira pisa ka basyongdor kumbalai spak kelur tingkan na katanat kampo ieng jong ka soka pedeng ban shnabyang ya ki surok bat ya ki weide ki jingtei bat na ka benta ban yo ai jingira bat penbyang ki jaka syong jaka sa ya ki brio ki balasya kata na ka jingjor palat uslam. Haba pentip syapang kani hinin ka sngi umenturang ba ka jelau konrat sangma ula ong ba ka jinghap slap ka long ka bajur bha hagi katu kat ni ki than ka belatam ya ka jingjor slap hagi southhouse nam bemenshwa. Ula ong ba ki surok ki bakongsan ki surok ba bat ki weide ki surok hagi jaka nong kendong bat ki jingkieng ki lasya penjulor no ha uslap. La ban penken ma wala dep ban pentip ya umentri kitnat ki kampo ieng ka soka pedeng Amit Shah alo ka jinglong jingman ha ka jela. Ka soka pedeng kan sapha ya ka kenhun ban wan khmi ya kini ki jingjulor. Areas that have broken records of the past 40 years. So definitely this is something that is real heavy rains which was really not expected in one way, and obviously with that we have seen a large amount of damage, and the first level of damages have been what we have seen to the physical infrastructure.
So therefore, in that itself, we have seen that major connections, major roads in the highway, as well as a lot of important roads in the rural areas, a large number of bridges, infrastructures have been wiped out. Meghalaya Assembly Committee on Empowerment of Women, lani MACEW, mentagasni kala pentep ba kasoka jala kan sa ajing rap pisa ka belong sanlak tingka syakalong yeng jong gitu ki hebrit ki blasha penyap halau jong kupa u Jofrison jana ha ka miet jong ka laipo torik ubnai jemang u Director General Katnat Pulit u Lajla Ram Bishnoi, a chairperson jong ka Meghalaya State Women Commission lani MSCW ikong Fidalia Toy, but a chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights lani MSCPCR ikong Yamon Lang MSM mentagasni kila ai ka juba hakmat ka Assembly Committee agabe day bat ka jing sya penyap ki arngut ki hebred kabala pensyayong ngan ya barok ki pait ba hakajela abakran ba kinong patai khubor ka chairperson jong ka MACEW ikong Amperin Lingdo ila pentep bagatna social welfare kala don ha ka lenti ban ajing rap pisa shigi bahieng jong kane ka long yeng aga juk ka por ka committee kala penpau ya ka jing skokhya halo kane ka kam bamman. I'm assured now, in my personal experience, that out of 10 complaints on domestic violence in any police station, unlikely that 1 or even 2 will be taken up. Now we need to verify this with facts. We cannot presume, because this is a big allegation you're making against the police force in the state of Meghalaya. And we are not in a position to make those accusations at anyone until and unless the commissions do their diligence. Ka All Nehu Workers Union mentagasni kila lej banye kendo iulat ka jela ban batai halo ka jinge kendo jing jong kinong tray casual hakane ka school ba. Abakran bekla patai khubor on lawai ka jinge lang uba Napoleon S. Maupanyang ubade president jong ka union ula ong ba kilapan na ulat ka jela ban pen scam no haga kam ka bakitray. Ula ong ba ulat ula ai ka jing pentikna ba on sa pelong ru ya ka jinge lang ka ba ar ringkat ka union bat ka nehu hakabe day bat kane ka benta. Campus. There's many of them have been working so many years, they have the right to be regularized. The issue of regularization is also regarding the job security of the workers. Many of them have been given their blood and sweat for the development of the university. Na ka jingther ulap ba waklem sange issue hakini khendiat sngi baladam. Ka jela Meghalaya kala sakhi ka jingduna ka jingther uslap mentagasngi. Katanat IMD Shillong kala batai lupa ba ka jing hap slap kan saduna ha Meghalaya. Aka weipat kaliang ha ka jingele ban penbahapat ya ki surok ba National Highway North Rio ha ka benta ka balatua na ka jingjur uslap. Ki bo penya ikila penbena ban plie ya baro aliang ka surok. Ka balawanra ya ka jing pulom no ka jing maramot na ka jing tua biang jong kene ka surok. Kam hashwai kene la yo i ba katu kat ne ki pat ba ki bo jingmai la die da ka ba persang ban yad na kene ka jaka ka baslei ktie. Dangshen ka jing yathu lupa bat ka jing hap slap ka bajur ha Meghalaya kelawan ra shibun ki jing julor ha keleng ki benta jong ka jela nadu ka jing hap slap ha bana yayong ha ka jela hadu ka lai plai ngut ki brieu ki layap khat wei ngut ki la ja rangai bat arpu ar ngut pat ki la mensau kat kum ka kai phot na ka soka jela palat 10,000 tali ki yeng ki la syak penjulor kat ba lai phuai tali ki kam ai jing ram la dep ban pli ha ka jela. Mentapat ini kami ke jing long juman ke sun beneng ha Shillong ka jing shit ka long apusau point nyo degree Celsius bat ka jing kriat ka long khat nyo point rio degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long prabu pran chi spa men step bat khandai pusan nak chi spa jan miet ka jing half slap ka long nyo point lai millimeters kandon ka jing half slap ka ba malumala abun ki jaka sa chi sian pat ngi pen kan ma pi be ka ne ka khubor jingi phila ro ban pe live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shaban poi shik bakut jong thup khubon ni pe biang sa ASEAN ni kimat bakong san. Plia umin tirang ba du kari Narendra Modi ya ke Brain Cell Research Center ha Bengaluru.
Ban pelong ya ke India ke belaj na ke kam sniu ni ke cybercrime ke long ke bekong santam ong menteri kenat kampo yeng Amit Shah. Panjang erap pisah ko Malay sepak kulur tingkah ke soka Meghalaya naka MHE hadian ke jingjulor ke belabun naka jingjur pelat jung Islam. Bat sange uslap ubajur haka jela layolum jingtip badon pelat lai pungut ke beladu ila ke jingim naka jingjur slap nadu ubenaya yong. Teparlok katungila poish bekut jang ketup kubor jing mentaka janmiet hadu menisyon pilisai kesengi haga juk kepoh kudisi bonye pibaro.